Ka jing persiang ban penlong kam da ka jing ai sung bha jong blai lengba jong ka mai mariang kalong ka ek ka bai tenan bha ban pej ha ki ba penun kam hok ye ka bat kani ka penlong ru ka wei na ka jing penun kam ye ka sap ka bo blai wai hau khun ben reu namar ge ki jing don jingem jong ka perthai ka mariang u khun ben reu ulong kenrat halor jangpi ka kenhun ki samla ha ka wei ki shnong ka badan ha ka district ribhoi ka Ampriling Sports and Cultural Club ka badan ha ka thain marmany menta ka sengi kalala ban pli ya ka wei ke jaka ka ban penlong kum ke jaka jongok kai perthai badru ban kentiwi ki pajba ka ni ka thain khamtam mi ki pajba shnong jong shnong Ampriling bakin kiu ha ka kamai ke ji lengba ka ni ka jaka uba plilat tiuso umriu chairman jong Ribhoi Tourism Environment and Developmental Forum kumukongsan ulawan ban pli ya ka ni ka jaka shong bam khana ha ka jingdon jong bang thai la news im jong raj marmany uba dirin rongchon rengkat ki noi lam shnong ka ni ka thain kumbat chupan pau khandiat bagi shnong Ampriling Ribhoi district ketika wei ni shnong ka badan ha khaput bat ka jila Assam ka basatang kumba sauspa mitari ei nagni shnong kala dei ka Assam bat ketika shnong ka balai syong lasa da ki jat benriu karbi jong ka jila Meghalaya ki briu ka badan ha ka ni ka jaka ki dei ki bim ha ka rep karyang bat ka deiru ka shnong khaput ka badan ha padeng ka jingya syong suk syong san bat kamju de khamdan ka kenrum kenram ka bami bat ki briu shnong jong ka jila Assam bat lengba kene gerkom long rekom man jong thany ki briu shnong nagaring shnong Ampriling ki khimilanti bat lengba ka jingbu ye kene ki jaka jongok kai perthai bat ka jaka syong bam khana ya ka balai kerteng kum ka umsla picnic spot karman ra ye ka kam ka jam na ka banta ki khun samla bat kum ju ru ya ki pajba shnong hi barok ka wek shnong bat ki shnong ki pamarjan kene ka jaka ka don harut jong ka surok yat kali kadon ru ka wa ka bayat lengba na padeng jong kene ka jaka bam khana bat lasina kerpang ru ka wei jingking sit ban yai kejat na siliang jong kene ka wa kham seneng jong kene ka jingking pan kadon ka jaka ka baka wa umsla ka no kum kaksat henry ka khamrit ha kinik ayom terkhong henry ha ka porliur pat kalong ka bahe mat ka bai tanat bha habagi nong ilam shnong ki ajingkran ki lai tho bakane ki jaka ka de ki jaka ka bagi riu hendai ki penlong kum ka jaka le niam le rukom ka dwai ka phirat ha ka niam tenrai henry nadu balawan ka niam Kristen ban ba om don shu ki balawan le niam ha ka ni ki jaka nda ki bun snem mentala penklano e ka ni ki jaka sya ka jaka shong bam khana ka ban penne pensa ye ka jing itanat jong ka ni ki jaka nda ka jing pli ka ni ki jaka shong bam khana kin nong ilam shnong ki khimilanti bagi khun samla kin yo ye ka kam ka jam nang ne ki jaka bat ru ha ka ju ka por ban pej ban khmi ye ka ne ki jaka bat bani im ja im do nag ne ki jaka spot la de tourist picnic ha ki shnong ki thao ka de bandon ka society ke bopiang ke ban pe ni song komen ngai khuble ya ka ne ka Ampriling Sport and Cultural Club ka bala khot yang ha ka ne ka sngi dekat bagi jinge pen belang bagi ni kiri orang ba insya ngarung akwa ba bangan wan hakum gini ki jaka ban ai man sim ki kun samla ban ai man sim ya ka shnong ka thao ba ba pidon ya ka ne ka wa ba pidon ni ki lom ki ba itana pelong ya ka kung kawai ka tourist spot kanang bagi tourist kinuan habang awan ni ka shnong habang sutho ba ka shnong pelong ba jan ba Assam tang sikam ni lapoy sa Assam de ka long ru kawai ka shnong ka balaban kring mai ki tourist kinuan sini kumbala
pensngo di rang ba snong ko bala pensngo lagi ni giri rang ba yang haba kiwan banyak kendu yang po office ki ong ba man laga sngi life ho to life san ngut ki briu na bar jong kan jela kiwan ban sum kerun ban piknik hakane ke jaka tiga ni lalu lupa kowe ni turis piknik ki jong pi mo te om tang ta re pihak pat bandon kowe ke kerja society ke ban kmi kerpang ya kan ke jaka kata ko komiti ke ban pe kumno ban penlong ya kan ke jaka ke bai tenat ban wara ya ke jingkhut ke jing suba kumala keren di lang ba snong menen apo marmain bolong ura Sherman juga senjuk kira ba snong ban ai jingmut ye pi ila keren mene ya ke molunong ke jaka ke khut tam kan ke snong jong pi ngadang keli rang ba snong ka do ying pidon pelong ke snong ke badang red ba ke ba pidang la ba ban pelong ya kan ke snong ke wei na ke snong hakini kitan jong karat marnga marai marmain bahkan long ke wei ke snong ke khut nadang la namar pidang dondang arpu sa arpu yi padang sopa bat ke jirus pa kumala ya thu mau rong ba snong la pen sngo yang aba pidor ke khlau ba he ke khlau snong mola keren mau ba ke khlau snong ke ba he bat ke don ke plan ke ba pin nak leng ke snong lang ba pin thung ye ki robar bat nga ai mensi me pi kinong punya ikam snong do irang ba snong ki active member jong ke ba snong jong piang ni bat ki khun samla ya trilang banora ban pelong ya kane ka amperling kane ka umsla ka we ni picnic spot ha kane ka thain bodar jong ngia po riboy namar nga jutrang ba di bandon ha ki bodar area ki kerja picnic spot la ni ki kerja resort ki ba internet ki bala ban kringi ki turis ki bawan nabar jong bejela namar ha ka jela ka jongi ki babon ki turis ki dei ki ba wan nabar napo asam ki asam ki bawan ba bandrung sipo ka state ke jongi di kanili ke border area ka pensuk ba ka Sunopur ke don hajan ki Jaki Road ke don hajan even kini ana goti Sunopur kila ban pulut chene barohoy lada phila ban pelong ya kani ka we ni ki kerja tourist spot ngange 100% kanwara ya ka jimentoy ya ka society kanwara ya ka jimentoy ya ka dorbar snong bat ya ka klop jong ka sengsam jong ka klop jong ka snong hang ni pinio lai peli gi bentai gi bakhra mo ke ban penbet ya kani ka di bandon la ka jong ka society ke banga ngala kular ya irang ba snong mene ngala keren hang te ngala dep keren ru yo babu babu hilarious ban babu ko temong ban ye thoi ba kani ka snong jong pi ngin perlong ka we na ki tourist amde tangkat ka picnic spot ngin perlong ka we na ki tourist spot hang ni om tang ba fit perlong ya kani ka picnic spot hang ne ke so jong pi ngila banwara ro banyarap ya pi haden mengila de form ya ka society hani nginora se ki wei pa ki banta ban long ki kenja resort ki baret ki bala bandon ki homestay mo ki jaka song ki jaka sa jong ki turis ba ki wan chene ngila ban le penjanai kani ka jaka bat man lau snem ngin organize ki program hang ni rengkat ke jing trilang jong karai bong thai la ai ke jing keren postunat ngai bin ai ke jing trilang bangin ya tri kum no ban penwara ya ke jing montoy ya kane ka snong hang ni pia bawan abadon kini ki tourist spot abadon kini ki picnic spot ke jing yo nong kaloi ka snong la sala isngi hang meru surok setu sekhmat pilayo kum ka snong pio ban bu gidukan mo ke jing mi ke ba pitung pila bande yang tu kharasa wan nang te lani kinu ibawan na slong lani nang ni nang te inanong po kinuan kai sini kanong habakin len pai na ni kiyo ban kit ya ki balong ki organic thing ki ba mi nang ni mo ki jor ki ba pi pen mi na kan ni lani uso ba pi pen mi nang ni kane kawa kamdei ban kam simet lani riu simet kane kawa kam dei ban kam jungno kane kawa Henry kane kawa kaai kamariang kaai ya uble Henry kimla pan kam kenti riu shmat hoy let's say ki briu ki bawan kini ki por ki briu ki wan bam ki wandi ki sim kabu ki panpat ki bilor ki panpat ki bread nang tu pidei ban pek bat pidei ban pikir bah let's say ki briu ki bawan jengai kum hane acan asam ini ki border asam indai ban pek bah ki briu
ibawan hakan ka jaka lada tibuk ya ubriu pidai ban bisar bah bat pidai ban pek bah ya kan ka jaka pidai da ka jinya teli ke jungpi ya kan ka snong pilala ban penong ya kan ka turis ya kan ka jaka kabarit tambak hakabastang pidai da kabarit on dalahe lasan on sapoi kabakam he cakawai kalau ngakarpan ya i sipgas badon buram jungi pitaulat taulenti ya kene kumno ng haban le tangkat pat rombasnong pat istri komiti yung kador basnong ban panjok hamba ha kene kajaka lasi naliok beso nali thanike nali ai pahal nali beso halong ampri aling along nali rong kya kibek population ta kom dolang manta kithek kire naliok nali pon nal kuar ring haliuk krol dun kachken kachiyong dat ne arong kidalong kacuhu kacuhi det ne kidarong nang liwat community balabarong ke thangi labarong kenali migi pukirone nali labang aja kapo ka kunita nali kayinya teli kidonat nali kacking kacilinanat nali kipon kiwang na bang kikrol kiming donanat nali labapor nali ladia kinea thai kilang met thai nali kurlo kasi minon ka pasdang nang kicing dolang minaba minadike belik pra minon sar sibgas polang thani bado lasim helalam krol sili